Mynta ki sdang ban kynnoh ïa ka party VPP ban ong ba ka party VPP ka party kaba khrong. Nyngkong ka pynap da ka party blue. Mynta ka pynap da ka jaiñtap mo. Uwei u rangbah hapoh Sohra u ong lada pynap da ka Sintex ruh ngin donate beit. Namar ka dei ka mon ka u paidbah ban synñiang sha ka party. Namar ba balei? Balei nga kwah ban batai ïa kata? Mynta lada don u nongrep, u nongdesha, uba duk, uba kyrduh, u nongbylla, uba kwah ban ai 10, 20, 100, 200 sha ka party. Hato u khmih ei ei na ka party? Hato u nongrep lane u nongbylla uba ong, shim kane 100 kaba nga don, lyngba ka jingïoh barit ka jong nga nga lah ban ai tang 100 namar ka dei ka jingkot bor ka jong nga. Hato uta u nongrep un ong, namar ba nga la ai phi 100, to ai kam kontrak noh ïa nga? Em. Hynrei kine ki briew, kine ki nongkyrshan ki jong ngi ki synñiang namar ba ki kwah ban don bynta lang ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar ki ïohi ïa ka jingtrei shitom jong ki nongïalam. Don lei lei ki briew kiba ong, oh, kane ka pisa ba ïalum te Fortuner ba ardent. Kumta ruh dang ong. Paidbah ba ïeit, kaba lyngngoh ka long lada ngi, ka party VPP, lada u paidbah u synñiang 10, 20, kine kiba pyrshah ïa ngi khamtam eh ka NPP bad ka sorkar ka ong ba ka party VPP ka khrong na u paidbah. Ka ong ba ka khrong na u paidbah. Hynrei paidbah ba ïeit, nga kwah kein ba phin tip. Mynta kiba donate sha ka party NPP dei mano? Ki don ki cement plant kiba donate la 50 lak, 35 lak. Don kiba donate da ki crore ïa ka party NPP, hynrei ym ju don ba ong ei ei ïa kata. Hynrei lada don ba ai 10, 20 pat phi khonjoh, phi thut. Ki don kiba ai 1 crore, 2 crore. Mynta nga kylli ïa phi, lada don na pdeng jong phi kiba ju khwai doh, ki lawon. Lada don ma phi ba leit khwai doh bad phi ai ruh jingbam u barem, hato phi khmih lynti ban ong, nga ngan shu leit khwai kai, ngan ym kwah dohkha? Te kaba mut ba kine ki briew kiba ai 35, 50 lak, hato kin lah sngewbha ban ong ba ngi shu ai sngewbha ïa phi, phin ai leh ei ei na ka bynta jong ngi? Mynta lada don kine ki cement plant kiba kwah ban pynheh ïa ka jaka ka jong ki, hato ka sorkar ka lah ban ong em? Lada la donate ïa ka 50 lak, lada la donate ïa ka 35 lak, kata ka long tang ba tip. Ïa ka bym tip lei ngin ym ong. Mynta lada don kano kano ka jingtei, lada don ki contractor kiba donate 50 lak, 60 lak, lada don kano kano ka jingtei ka bym tip, ka bym biang, hato ka sorkar kan nud ban ong ei ei, namar ba la pdiang ïa ka pisa na kine ki contractor? Kane kam dei shuh ka donation, kane ka la dei ka investment. Te phi hap ban kylli kein. Mynta ka sorkar ka hap ban trei na ka bynta jong no? Ka sorkar kan trei na ka bynta u paidbah, lane ka sorkar ka hap ban trei na ka bynta kine ki company bad kine ki contractor ba heh ba heh? Namar balei? La bei pisa ïa ka da kine ki company ba heh ba heh. Hynrei ngi ka party VPP ngim donkam ban trei na ka bynta ki contractor, ngim donkam ban trei na ka bynta ki company ba heh ba heh, namar ïa ngi la synñiang na u paidbah, ka mut ba ka party VPP ruh kan trei na ka bynta u paidbah. Kata ka dei ka jingïohi ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, mynta la jan kane ka MP election ka ban wan. Kynmaw mynshuwa ka jingbeiñ ka jingkhoh jong ngi kaba pyrshah ïa i Doctor Ricky ban ong ba, oi, Doctor Ricky, in leh aïu shapoh Parliament? Un leh aïu marwei? Un shu leit ktah sohot lane un shu leit ktah maw? Mynta pat ynda i la khlad ki sdang ban ïaroh. Ki sdang ban ïaroh ïa i Doctor Ricky ba ngim lap ïa u briew kum u Doctor Ricky, uba bha, u kynthem, u kynjai, uba jai jai, uba stad, uba shemphang. Don lei lei kiwei ki party kiba ong ba lada ngi jied kyrtong ngi hap ban jied ïa u kyrtong uba long ïa syiem bad u Doctor Ricky. Ha kata ka jingïaroh ka jong ki, ki ong pat sa kumne, u Doctor Ricky te u bha palat, hynrei u Doctor Batskhem te um bha kumba bha u Doctor Ricky. Bad ngi, ngin ym lah hi ruh ban ong ba i Doctor Batskhem i dei uba bha ne uba bha tam, uba stad ne uba stad tam. Ngin ym kwah ban kam ïa kata. Mynta i Doctor Ricky bad i Doctor Batskhem i don la ka jong ka jong ka jinglong. Lada phi wad kylleng pyrthei ruh phin ym lap ïa ka jinglong kumba don ma i. Lada ki ïapher ma kane i Doctor Batskhem, ïapher na i Doctor Ricky, nga pynthikna ïa phi ba kim ïapher na ka nongrim kaba ki don. Ngi hap ban jied halor ka nongrim. Balei nga ong kumta? Ka NPP ha ka sarong, ha ka khrong, ka ong ba don san ngut kita kiba apply ticket na ka bynta ka MP election. Hynrei kim pat lah ban rai. Nalor ba la apply san ngut, phi mut kim don seh mo kat ka NPP ïa kita ki qualified candidates ban ïakhun ïa ka election MP? Kim don seh mo hapoh ka party ka jong ki. Hynrei phi hap ban kylli ba balei ka leit wad na shabar. Ka leit wad na shabar namar ki mut beit ba u paidbah un jied ïa u briew uba don ïa kajuh ka jinglong kumba don u Doctor Ricky.